Ladangiwa na poga Google hakabai day ba kumno Michael Jackson uyab ngisyam ba Michael Jackson uyab day nakadaw jangkane ka cardiac arrest ka jingmut jangkane ka cardiac arrest ka bamod ba uklong snam ju Michael Jackson shimla techu ba day nakane kadaw Michael Jackson uyab hasyan susuru kane ka jing wat jangka jingyap ju Michael Jackson ka batay ba amtang nakadaw jangkane ka cardiac arrest ende kadaw ba daw sanru ba Michael Jackson usayap kadai namar ba Michael Jackson uday ubru ubala adik palat yaki drugs kini gide kita kejing batai kibala batai daga Google harengkat ro kajingnya tepai ba baro sitalup jagane ka perthai ba kumno Michael Jackson uyap hendrai hakane ka video ngan hikai phi ngan pen iya phi kajing shisha ba kumno Michael Jackson uyap hakajing shisha lakhayu Michael Jackson haka art kundai terik ubnai Agust usnam siajar kandai spasan pupra haka tekesnang Gary kabadan hapo kari Amerika Michael Jackson uday nakalong yeng kabaduk tasam budai ru upoi wir ubaki parang mencua kilawan ra napo kadaw ba Afrika balawan ra yaki siapo kategori Amerika nadu kerta kabasan Michael Jackson ula jusuk tenat ban pelut por haka ban tau jingrai bat rai ya ka jingrai malah kasngi kane ka jing Tracy Tom ba ka jing sedang ju Michael Jackson nadu ka tekerta kala pelong yu bon Tracy Tom made bat step bat kane ka jing Tracy Tom ju ka sepelong yu menta bon paunam hadu menta menne kanam ju kam jashu bola yu asnan ya katakan nam King of Pop bat hakarta ka bakhatway Michael Jackson ula pelaj ya ka jingrai ka ban ningkong du haka jing em jong bat kene ka jingrai kelas dang ban kieu bahasa prang bat ki pai ba kelas dang ban itu syai ba une ude ukena ubadan sabha haka baide bat ka lain ruai ka lain tem bat ka lain syat Michael Jackson ude breu ubat Tracy tamba hadu kata-kata hendrai haka jing Tracy tam jong udan bat ka jing duna haka jing em jong bat kata ka jing duna kalong bau Michael Jackson ula Tracy tam syaba palat bat bon senru cutia ju dam show palat dakisan sngi bat kane ka jing melen ju Michael Jackson ka sapelong yu bon dan ya kata ka jing pang insomnia lane kata ka jing pang ka ba unum yu athi ashu ba unsa shu pebet baro asimit tang daki tayoru bat kane ka jing melen ju Michael Jackson ba unum yu athia ka sapelong yu ba anda ulah kwa athia ban se haban shudi de dawai kenang ba unang ban yu athia bat kumju onla ban trei kam ki babha hakis ngi ki babut pat haka jing em jong Henry kene ka jing melen jong bo undi dawai bet hasya bo untia kala kelapan ban syakata ka jing adik lane syakata ka jing trang balada yo yaki dawai unum nang thia sendan dalai leiru bat kumta ka sapelong yo Michael Jackson baman kipor hasya bo untia haban disha daki dawai lane daki ta ki drugs bat ula angru ba kine ki drugs haka jing em jong ki dei kita ki kin jadut ki ba pentingan yau hasya bo untia tekat baki por ki lanang ya Michael Jackson ula sedang banhe bat haka tekat jing he jong ula dan kamru bandi ya ki dawai ki ba kham khlan bat ki ba ma haka bai dei hasya bo un yotia bat namar kene ka daw Michael Jackson banse haban bona daw doktor private kum si bentabon pay un khmi ya haka bai dei bat ka jingdi jong ya kita ki dawai drugs ka kertang jong ne doktor uba Michael Jackson ulabo ban sumari udai Conrad Murray teh kamet arsan tarik ubenai Jun usnam arjar kendai Michael Jackson uladan kam ban thia dang kloi lane udan kam ban thia bun kenta namar bau haban lech ka konsert ka ban salong haka arpun tarik bat kata konsert ru lai kertang da kata ka this is it bat ka ban long hapo ka nong ba London bat kumta haka te kamet arsan tarik Michael Jackson ula khat yu new doktor Conrad Murray bon ai na ya kita ki drugs nang ba unang ban yua thia na bat kumju unla ban le ba ya concert hakasngi ka babut bat Mariong Michael Jackson kumne hakati kamid ute doktor ula ai wood ya kita ki drugs ban penyo thia ya Michael Jackson bat une doktor ula abru ute Michael Jackson ka ba udang thia hendai dertat hakapor khat arba je thek une doktor ula dan kam ban mi sabar kendian
bulami ulaja tangkumba armined Henry anda ulon pai hadin armined ula siam ba Michael Jackson siam la ring men sim shu ula shutia ba hangte hapo ka jin thia jong u bat kan ka jing bam khi jong Michael Jackson bat ka jing bam ring men sim shu ro jong Michael Jackson ka deiru na ka daw ba Michael Jackson udan kam ban ring ya ka air oxygen shibun Henry anda une doktor anda ulon pai hadin armined ula siam ba Michael Jackson siam la khi shu ba une doktor marmar ulak nyat bet yak sadam cho Michael Jackson namar ba udan ya jingmod ba Michael Jackson ulayo ya jingpang cardiac arrest bat kene ka jingle cho ne doktor ru hasob on la ketika jingknyat ya sadam cho Michael Jackson uklam pendang ru ya air oxygen kaban ai hakamet cho Michael Jackson bat kene ka jingle cho ne doktor hadu kumbasan minit ulak nyat ba ulasiam ba Michael Jackson siam laki shu bat susu kan ka jingle chung de doktor ru ula nang pen jingai susu naka lat ba Michael Jackson sai sin la ban Henry ula sunyan ben nasadam yo Michael Jackson tak adu ba Michael Jackson sim la kesu kibre ki balatep halor chakan ka jingjia kilaang balada chenada upon ya kan 911 ki badai ki nang ai jing sumari ki breu ki balang emergency hapokari Amerika bat chenada ki phone ya 911 Michael Jackson ulala ban line na katika jingyap ha katai kamit Henry une doktor bat kene ka jingle jong kasapelong ya Michael Jackson bon klat asian ha katai kamit arp santrik ubnai jun usnam arhajar kendai te halor kene ka jingjia la sakhi ba Michael Jackson sim la klat na kene ka jingpang cardiac arrest Henry ula klat na ka jingpang respiratory arrest lane kata ka jing bom la jong bon ring men sim bat amba ka jing bom tit chu chong uklong snam bat kane ka jing klat chu Michael Jackson ka deiru ka bala ban kier Henry dei tang na ka daw ba careless lane ba long thamula utu doktor Michael Jackson ula chu klat nokon ha ka te ka met arp santrik ubnai jun usnam arjar kendai bat ya une doktor ubala sumaru Michael Jackson lalabik sakhi badai mau balale tik kamba balaklano Michael Jackson balakem no hau benai February usnam arajar si pau balara ru syapo ying tian bisar balapan habru hakiken don ba ude doktor ba penyap breu ba jaune doktor lasha rai ban sajilna hadu kembal sausnam bar halor kene ke jingjia mari tep ki pai ba na kelang sudang cakari Amerika bat kumjua kelang sudang cakapertai kilak kindet thread ba Michael Jackson danchu na kane ka perthai bat kilaang ba kimla modur ba kumno un klat badang hakate ka por namar hakate ka por udang dan tangkumba san post nem karta kalak Michael Jackson ki khon ki bahiyang bahasam kila lenyar cham hakate ka med hadin ba Michael Jackson ula klatna na kane ka perthai hapo kate kari Amerika ba kerteng jaka ha ka ba Michael Jackson ula klatna kadai hapo ka ying jong hapo ka nang ba Los Angeles ka hapo ka jala California ka badai hapo kari Amerika